chnong Panaliar hi kam ban katne. Ka wan naduh nachwa hi da em ki aiñ ki kyndon ki yong ka, ki wa da khang pyrshah ko ïa ki wan ki wan ki wa dai ïa ki jingdih pynmuaid, khamtam i kiad, ki drugs, ne ki wan ki wi te wan ki jingdih pynmuaid. Kine ki aiñ chnong yong i to em ki naduh ki por ki nachwa. Haduh katne leh kreh kam ïa ki. Hei wa da tip iwa ka chnong Panaliar man ko kam ka wi na ka chnong ko ong ka dry area. Hynrei kam man katne. Sñiaw i, tip i ïa ka khubor na wah na neng wa aw em hi eh ki wa dai hapoh ka chnong Panaliar. Neitei daw wan ine to ïoh pynsñiaw lyngba kane ka khubor. Ïoh tip waroh ki wa hapoh ka chnong ka thaw, ne ki wa na lait ki wa na bar leh, wa ka chnong Panaliar khang pyrshah ko ïa ki wan ki wan ki wa dai kiad, ki wa dai bhang, ki wa dai drugs, ki wa dai wan wan ki jingdih pynmuaid. Te hei to wei ni ka chnong buh ko ki ka kuna, ka fine, ka wa fine ïa ki wan ki wan ki wa dai, ki wa dai kiad, nyngkong klam shuwa ïa kiad, ki wa dai kiad to u fine i to 20,000 tyngka ïa ki nongdai. Da chem i ïa ki wan ki wan ki wa dai. Katwa ïoh u nongthied u wan leit thied, ïoh u to leh da fine ïoh 10,000 tyngka. Ta hajrong ini waroh ka chnong ka kyntu ko ïa waroh ki nongchong chnong lane ki lok ki jor na jan na jngai leh, wa lada chem ki to u e ki report sha ka chnong, wa ïa pyrtuit yong ki to u mureh, wei wa ka buskit u e ki leh 4,000 tyngka ïa ki wan ki wan ki wa chem. Ta ïa pyrtuit yong ki da lei lei leh pynmih ki, wei bym em mati ki, khnang wa ïoh man kane ka jingpynpeh kam yong i ïoh man ka kujau. Ka hei to wan wa ki drugs, kam man i drugs leh katne, te ïoh wa ka sorkar leh die leh pyrshah wa ka man ïoh pynduh ïa ki wa dai khamtam. Ka hei to wa ki wa dai drugs, ka chnong Panaliar da buh ka fine ka wa heh, ka wa da chem i to 50,000 tyngka u fine ïa wan wan u wa dai drugs. Te hei to wei ni ka chnong ym em ko ka jingmap, u ong shuwa i pynno sdang. Wa ym em ko ka jingmap, wa da u ong i da u map ani ïa ki wan ki wan ki wa chem i hadien. Hei to wa kane. Te ka wi te wan ka bynta, hei to wa chong suk chong saiñ hapoh ka chnong ka thaw yong i. Kata to bun sien ju chem i wa chu wa dum chu wa lyngngoh, lane cha luti cha syngkien wat ha wa che hi ai leh. Em ki lok ki jor ki u na jan ki u na jngai ki wan dih ki kari, wan chong ki ïa ki dih hapoh kari, leh te noh pyntroi cha ka chnong ka thaw ïa ki wan ki wan ki jakhlia ki u mih na ki. Kane leh ka chnong pyneh ko, dei wa ka da u uiñ ko cha waroh ki thaw u pud u sam yong ka chnong. Ïa u uiñ i, dep te ïa u kem ïa ki wan ki wan ki wa chem, ïa u pynhap ïa ki, ïa kine leh ha kata hi ko ki kyndon yong ka chnong ka yong i. Hei juh i por ki wan ki wan ki wa pyrshah, ki wa dang pyrshah ïa ni, ïa ki u e cha ka aiñ yong ki pulit leh. Ka chnong to ka u pud u sam yong ka heh u. Hei wa ki wan ki wan ki bru samen lane ki seng bhalang lane ki wat ki tre chnong ne ki bar chnong, i wa i wan i wan u leh u kam ki hapoh ka chnong ka thaw, lane u pynshna ki lane u organize ki, ki wan i wan i kam hapoh ka chnong ka thaw. Ïa kine ym ye ki u leh i wan i wan dang ïoh ki ïa ka NOC na ka chnong. Kane to ka chnong pyneh ha ko, wa lada ki pyrshah ki ye u lai pyndam i wan i wan i wa leh ki. Te ka ruh kam te kyntu i ïa waroh kine ki paralok ki wa em ki thaw ki bhaw ki hapoh ka chnong ka thaw yong i. Ki khon ka chnong leh kamjuh lane ki seng samen lane ki seng yong lang ki em hapoh ka chnong yong i, ïa u kreh lang ki, ïa u wan ki chakhmat lada em ki kam ki jam yong ki leh, ïa u pyntip ki cha ka chnong, ïa u em ki jingïakreh lang chirup ka chnong. Te na liang yong nga leh kam u heh chnong, kyntu kyllum ïa waroh ki khon ka Ri Jaintia bad hapoh ka Meghalaya, wat ki wa na bar leh ki wa wan cha ka chnong ka yong i, ïa u tip ki ïa ki aiñ ki kyndon yong ka chnong, ki wa i da pyneh i ïa ki wan ki wan ki kam ki wa ïaleh pyrshah ki aiñ chnong, ki kam wa sih, ki wa u tyngkheiñ ïa ki aiñ chnong. Hei ïa to khamtam wa kine ki jingdih u pynmuaid, ki wa wanrah ki na bar lane wat ki wa u chim ki na ka chnong ka yong i leh, kam da ong katne to da khang pyrshah bha i. Te hei juh i por sa iwi wa kam tip i katne ju em kane ka permission, ka permit ko da e ki na ka sorkar, wa kine ki online wine store ko la da e. i na liang ka chnong kani leh khang pyrshah bha ïa ka. Lada ki u la leh ïa ki neita u chiah ki chapoh ka chnong ïa u leh em kam u ïoh bor ki. Ym toh u ïoh ki kita ki wine store u la leh ïa ki cha ki khon ïong ka chnong ïong i heini. Ka ruh kam te kita ki wine store leh ong ki ïoh syndong bha ki. Neibhah lada chem i ïa kitu leh ïa i u file ïa ki ïoh duh ki wat ïa ka permit ka ïong ki, ka license ïong ki wine store. Te kyntu ïa ki jingïatehlang hi waroh. Wei to wa ki dukan dukda kiwa em hapoh u pud sawdong ka chnong. To u khang ki hapoh i por ha shatei thik ne i miet. Te kiwa ngon kiwa dang pyrshah hi ni ne liang ïong ka chnong kamjooh ka VDP u hap ki u sui ka fight. Bai u ïoh ki jingpynshitom. Te hi to ki kari ki pyrshah wa mih hapoh ka chnong. Ki kari kiwa ban dang ito ki pynheh sur, ki kari kiwa ïa smat, kiwa pynthut ïa lai wan ki bun walang. Dei te leh na liang ka chnong da khang pyrshah. Lada chem kam ki wan ki wan ki jait kari. Ki paidbah lane khon ka chnong ïa ki report da u chim ïa ki number ki kari. Ka chnong man ïa u bud dien ki ïa u pynshitom ki bru. Lane ki khon ka chnong leh ki u tyngkheiñ ki kyndon. Kini waroh ki kyndon ïong ka chnong. Ni liang ïong ka executive committee kamjooh ka dorbar chnong hi. Da rai wa em ka jingïakrehlang chirup ka VDP, ka Khynroo Khylloor Committee, ka Sport and Game Committee, ka Women Welfare Organization ïong ka chnong Pynliar. Ha kawa em ka jingïakrehlang kamjooh ki khon ka chnong waroh kawi. Neibynta wow wanrah ïa ka jongsuk jongsaiñ hapoh ka chnong ka thaw, wanrah ïa ka khuid ïa jingïar hapoh ka chnong ka thaw. Dei wa em ka ban ka jingmap na ni shakhmat lada toh ïa u tre chnong ne u bar chnong leh. Hei toh kini kyndon. Ka ruh kam te khut ka jingïakrehlang ïong phi ki khon ïong ka chnong kamjooh ki paidbah ki bun walang kiwa wan shapoh ka chnong ka thaw ïong i. Sngewbha ïakrehlang neibynta i bhalang. Ïoh luti ba i jing i mut i ba thmu ka chnong ka thaw hi. Ïoh ïa ki wanrah katkam wa mut katkam wa mang.